Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore, ka college pule nursing kaba bha tam na ka bynta ki khynnah ka Meghalaya, ka la plie ïa ka admission mynta. Kum shi bynta ban pynneh pynsah bad ban pynim biang ïa kaei kaba ki mynbarim ki la btin, ka dorbar ki basan 12 raid jong ka Hima Khyrim mynta ka sngi ka 2 tarik u Naitung, ki la leh ïakynduh ïa u Chief Executive Member ka KHADC bad aiti ruh da ka dorkhas. Katkum ka dorkhas, ki nongïalam ka dorbar ki basan 12 raid ki la pynpaw ïa ka jingdonkam ban pynneh pynsah bad ban pynim ïa ki riti dustur ka culture jong kawei pa kawei ka raid kumba la buh la seng da u mynbarim naduh ka mynnor ïa ka hok nongkynti jong ki nongïoh pateng. Haba kren bad ki lad pathai khubor, u CEM ka KHADC u Bah Pynïaid Sing Syiem u la pynpaw ba ha ka raid ki don ar bynta bad kine ki dei ka raid synshar bad kawei pat ka raid leh niam. Shuh shuh u Bah Pynïaid u la pyntip ba ka executive ka la shim khia bha ïa kane ka bynta bad kin sa theh da ki kam pynroi bad kumjuh ruh ban pynbha ïa ka jaka leh niam buh mawshyieng ha ka shnong Ummat bad kumjuh ruh ïa ka office jong ka 12 raid. Ngi wan ïakynduh ïa i Honorable CEM Shri Pynïaid Sing Syiem bad i MDC ba don burom jong ka Mawhati Constituency Bah Charles Marngar, ba kum ki 12 tylli ki raid, ngi wan ban pynsngew sha ki na ka bynta kumno ban pynim biang sa shisien, lane kumno ban pynneh biang ïa ki riti ki dustur kiba la jan duh jan dam haba ïadei bad ki synshar ka khadar, haba ïadei bad ki riti ki dustur, haba ïadei bad ki law kyntang, haba ïadei bad ki mawbah mawniam, haba ïadei bad nadong shadong ki riti ki dustur ki culture jong ngi kiba la jan duh jan dam ha kane ka juk kaba mynta. Te kum ka dorbar jong ki 12 raid ngi don ka jingsngewkhia kaba sa shisien pat ngin sa pynim bad pynneh biang ïa kine ki riti ki dustur ka synshar khadar khyndew ka shyiap. Namar kumba ïohi ha kawei pa kawei ka raid, ngi ïohi ba kine ki riti ki dustur naduh ka synshar ka khadar, haduh ki mawbah mawsan, haduh ki law kyntang, haduh ki mawniam, haduh ki mawbynna, baroh kine ki la jan duh jan dam lut. Te katno eh ka pateng kaban wan, lane kita ki future generation, kin sa duh kin sa dam noh bad ym don shuh ba ithuh ïa ki. Bad ka jinglong raid jong kawei pa kawei ka raid ruh kan sah tang ka kyrteng. Lehse kumba ngi ong ba don ka raid kumba ba kynthup ha kane ka raid kum ka, ha kine 12 raid kum ka raid Ïapngar, raid Nongtung, raid Nongtaring, raid Nongtham, raid Nongshah, raid Nongkhap, raid Thaiang, raid Lymphuid, raid Sakra, raid Makdoh, raid Maïong, raid Lamare. Te kumba ngi ong hangta ka kum ka raid Lamare, kam don shuh ki longsan mansan kiba mih pateng, kiba hiar pateng. Hynrei ka sah tang ha kyrteng. Ngi ïohi hangto ka don ka, ngi ïohi ba ka don ka anthem ha ka Ri Bhoi anthem ba ong ba naduh Lamare shatei shathie. Ka kyrteng jong ka raid ka sah. Hynrei lah ban ong ka synshar ka khadar, ki nonghiar pateng kim don shuh. Te kum kine kiei kiei ki la jan duh jan dam. Ki sah tang ha kyrteng hynrei kim don shuh kata ka synshar ka khadar, lane kim don shuh ki nongmihkhmat kiba hiar pateng, lane ki lyngdoh ki basan kiba dei ban mih ban synshar ne ban peit ïa kato ka raid. Te kane ka dorbar jong ki 12 basan, 12 raid, ka mut ka don ka jingthmu ha kaban pynneh pynsah ïa kum kita. Lane ban ïarap ïa kawei pa kawei ka raid kumno ban pynneh pynsah ïa ki riti ki dustur, ïa ka niam, ïa ki culture, kumta ter ter mo, kiba la jan duh jan dam ha kane ka juk ba mynta. Ki la ai ka jingkular lane ki ai ka assurance ba na ka liang jong council kin shim khia halor kane kumno ba kin ïarap ba ngan pynneh shuh shuh ïa ki riti ki dustur, ka synshar ka khadar, ka khyndew ka shyiap, ki mawbah mawsan, ki mawbynna, ki law kyntang, ki mawniam, ki mawshongthait, Ym long ba ngin pynïeng biang shisien. Namar ba haba bun ki raid kine kim don shuh kumba long mynne ba ki la jan duh jan dam bad don kiba la pynduh pyndam da ka mariang, don kiba la pynduh pyndam da ki bor briew bad kumta ter ter ki la jan duh jan dam. Kum long ban pynïeng biang sa shisien ïa kane ka niam ka rukom, ïa kane ka synshar khadar, ïa kine ki riti ki dustur jong ngi dei lyngba kane. Nga nud ban ong ruh ba haba ngi kren shaphang ka jaitbynriew, ban pynim pynneh pynsah ïa ka jaitbynriew Khasi jong ngi, lada ngim sdang nangne na trai kumno ban pynneh ïa kine ki riti ki dustur, lada ngim pynneh ïa kine kiei kiei ba la buh la sat ba long shuwa mynshuwa, ngin ym lah ban pynneh ïa kata ka riti ka dustur jong ngi Khasi lane ka jaitbynriew jong ngi. La ha ka ktien Katholik, la ha ka riam ka beit, lada ngim sdang naduh ki raid lane ki shnong, kane kaei kaei ngi shu pyrta tang ha, la long kumba pyrta ha ri khlam. Ngin ym lah ban pynneh ïa kine ki riti ki dustur jong ngi. Kum ka kmie ngi wan sha u CEM ba don burom jong ngi, ryngkat ha ka jingjonglam jong u MDC ba don burom jong ngi, u Charles. Ngi pynsngew sha ka District Council ba kan peit kan khmih na ka liang jong ka District Council ba kan peit kan khmih ba kine kiei kiei baroh, ki riti ki dustur, ka synshar ka khadar, ka niam ka rukom, ki mawbah mawsan, ki law kyntang, ki mawniam, ki mawshongthait, baroh kine kin im biang sa shisien. Wat kito ki raid kiba la duh noh, kine ruh ngin sa pyrshang ban pynïeng lyngba kane ka dorbar jong ka ar raid. Te nga ai ka jingkhublei bad ka burom kaba khraw ïa u CEM ba don burom jong ngi jong ka Khasi Hills Autonomous District Council bad i Bah Charles Marngar ba long kum u MDC bad ha kajuh ka por kum u ba peit ba khmih lang lyngba kane ka District Council, ba ma ki ngi ai ka burom ba ma ki ki la shim ka jingkitkhlieh bad ka jingsngewkhia halor kane ka phang kumno ba ngin nang lah ban pynneh pynsah ïa ka riti ka dustur. Kine ki wan ban ai jingthoh ïa ngi mynne ban ïakynduh, ban pynsngew ba la donkam ban ithuh kyrpang ïa ki. Khamtam ka jingdon jong ki raid, ki don ar bynta, ka raid lehniam, ka raid synshar. Te na ka liang jong ngi, ngi sngewkmen ban ïakynduh ïa ki mynne bad ngi la shim khia ïa kane ka kam na ka liang jong ngi ba kine ki raid kin im biang mynta. Da phi ong ka raid lehniam kan don biang, da phi ong ka raid synshar ruh kan don biang. Te ïa kane ym tang ba ngin ithuh ïa ki da ka aiñ, wat ïa ki lad kam pynroi ruh ngin theh shathie na ka liang District Council, khamtam ïa ki border area bad ka Karbi Anglong ne kane ka Assam, ïa kaba ka don ka jingïa, kumba phi i ka don ka jingïa pyni bor. Te na ka liang jong ngi, kumba nga la wan shathie la jan lai sien, ïuh kjat shathie sha jaka ba ki don ki shnong Khasi ki jong ngi, kiba don hapdeng ka jingïa sngewthuh bakla, ka jingïa knieh. Te na ka liang jong ngi la pyrshang katba lah ban ïa sngewthuh jingmut ba haba ïadei bad ka shongsuk shongsaiñ dei ban pynneh, bad ïa ka kam development ruh ngi dei ban ïa burom markylliang. Te na ka liang jong ngi ka council, ba nyngkong ka project ngin shna pynbha noh ïa kane ka jaka lehniam buh mawshyieng hapoh Ummat, ha Ummat. Te bad sa kiwei kiwei ki office jong ka 12 raid ngin ai ha kano kaba long center, lehse hapoh Umlaper ne haei, ngin sa leh kata. Bad nga la kren ïa u CEM District Council, Autonomous Council jong Karbi Anglong ruh ban ym dei ban pynthut ïa kine ki kam pynroi, khamtam ki ban myntoi ïa ki paradoh parasnam jong ngi kiba shong ba sah ha ki poh Blongtu.